pi pai ba barama ki baju sung tanat ya ke jingkran jonga dia kan ni kapor pai ba be ngon ban pen sung tho si pi ma sepang kawai ke jingkran jong woi umana po jantia kata ka balami social media amdei bangalor ni ma cisen balami social media kam dei ke jinglor ni habang yo ingi hapan keren ma ban pen sung tho ya piu pai ba amdei ke yanu ru ki bap liang ya ki bom pedeng ring la ban le ye de halor ka jing ai sung ba kajing ais ngobha jung ki badan hakabor ngan keren shwaya kata ngan pet nuk sama kat kum kajing kan mau ke jonga hak khubor hi ke balami mdeira ba ka ngalor ni yenu nur hak khubor kalami hak po media kalami ba ka dan ko we kajing ais ngobha jung kita ki bahalor ma kata ka de shajanti ai katin ka bala sop ya ka yeng hab ban let namar bagim de kita ki marau nong bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor sayawat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata ka pisah ta borti nganoi pi haba pi kum ta em kawan kawai ke jingkan mau nga hanga sepang kawai ke jinge thok khana kata ka dei jinge thok khana sepang kawai ke kan thai ka babu ai ka temmen kata ma ka ba kale jinga sang sunday namar bakam bu ai kale jinga sang mo sisin ka ai ba jingkan show san phau tangka pat la shai min step ndakala awai kian ma ndakala kwa kian nganong ndakala kwa kian kamyo syu ya kata kasan kamyo pisah syu bantet kiat de hang ta baka syuti tai biya kecu si ya kecu sitayo ukam klet si snem ukan nom klet sebenarnya kata ka jing te ta jongga te kata ka jingkran jong iwe ba na pa jantia sepang kata ka pisah jong i ke ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadukan nolak ya ke ba insanut hadukan ni mo lakat ya kan teliki snem Henry kum ka jinglong hi jong upat ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim ma ubom judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le ai pi upat ba si sembolai ula ai da ka jinghun ka mensim da ka jingsung uit ka banado ka danut uklem ai kum ta udu shimet ma ubakwa ai na kata ka jing ai ka jong upat ba si sen ba ula ai ai bet namar ba uthau ba kanan ka jinga no senyang lang laha ka imlang ka salang lani haka ek ka kam ka badan kam ban peniat da ka baba ngin ka mensem ban ong ba ngin ai da ka mon ngin kharwai da ka dang haba ubaduk hiu ai bet kumne badu kudup bat dang bat mon badu ai atat ek jingkar khungan ai pi kipat ba haba kibot yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar baki kwa ya kata kacing sensyar ka bahok mendai baki kwa tiket kipat ba ngan oi pi kidon pate hagini kisngi ma bakir orang ba kimi kibot ikanu ka parti ya ka bakin yo jing mentoi ya ladi nda kisngo tho ba mdan leer hakata ka por ki kharwat kala ka basngo si ka de kata dengan oi pi upat ba halor ka jing ai jong uma unnam thau unnam bat ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kar khuru ya kata to ai ba ka jing thrang bat ka jing amnut jong pai ba kan long uso oba ba ar hajar bopra la ka long ka bajop ni la ka long barem ngip deng so ba kat kum ka jing penya tan jong ublei namar ba ublei udan ha ka donut jong ki pai ba barok hai uyo sngaw ya ka jing angnut ka jong ki hada upat ba hi udnang ong ba ka celam me khalaya kandang long ka babha ka bamiat mo ngangai ba kata hi ka banang kong ba ublei unsung tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat ke jingi khun jungi ya kata ka bahangan ong ipi kata ka jing sngo ka badan ha ubriu shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka danut shimet ke jong u mentang kala pau shai baka wipipi na do baka dang ban mi mo kala pan shai si pai ba baka kwa ban ya khun mo baka kwa ban ya khun la da upat ba u aya ka jing kersan bakin ya khun hado arajar phupra hanai kidon shibon kidaw ma haka donut jong ubriu ya ka jingkwa shimet jong ubriu udle thabot tangka MDC ru namar ka don ka jingkwa shimet MP ula ban ben na ru lese udle thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tang ka jingkwa jong ka shimet jong Harai mangi pada kirupat ba habangi ko ay ngim ko ya kata ka jinglong shimat jungi ko ba ya ka jingroy lang jong upat ba babon palang ya ka jingsong suk jing song ba lada phi ka daw kakti ka mon jong phi ya ka WPP hapa ki HDC ngapat ngan ka daw WP ya ka sarkar jong phi baro artali baro shipau telis nan kakti ngan ai phi
ka sarkar jongpi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hangni ka le ayu dang menno pidang ya thung ba ka surok balai pila ya klet dang menno ka surok jongpi ka bah ban ngam ong ya kata ka surok ngam ong ya kata ka surok henry ka banang kong hingan ong pi ka banang kong hi ngan ong pi ka wei hi ka ba wit ha khamat jonga ngan ong pi pai ba balai banga sami ne ka wei ka ba mi wit khamat jonga kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan ong pi ngam jus ngau tenat ya ka ksut ngan ong pi ka jing isi jonga ya gini ginong bu haisnong ma khamtam ha polum sabi barok ko wei ka soshlong gitu kinong bu haisnong ka jing isi jonga kam dei bangan pan pau bet plak ngan ri ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa skum ke bah yala di rum tre ban bam ki wei rum sya kaseng kalalet ban khura ha polum serbi handai ka sarkar kam sya kata hi gede ke jing sya nela da shu thau tu manga ong banga thau tu kum ki e kita kinong yalam ki bangi kwa nga shu penyuk sa kum kinong yalam jong ka asa syukran tang da ka phone ru ong ap shwaru halapangap lahapan sange nama ka jingkhang jong to emali kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru lateng ki beriu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam cu kwa ban boteng namar ngaro ngam cu dei kata ka beriu ka boteng ngan ip tekum kita kinong yalam kwa ngan ip ndera bang kwa ya kata ka ege eru laka pisung so pa kata ka surok ka dei ka ba ai nong genti kimi ki pa jong phi ki mei temen jong phi kita ki ruhan ki balong ka sarkar ki mei pa temen jong phi kit na nda phil arem ngim so ye ngin ti thmai beng na ka wei namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sarkar kami ndei na ka sarkar chala hi kam la li ban le ye ka shu ai ye ka ba ai na the ka ai chini ka tar dang bun ka ba bam ban ka ba ai ka tar wan kop khlai na ba ai te tang kum tai khublai shi bun khublai shi hajar